Phaka UK ya kawega jahat thama ka bakar tengka HMS Dragon sya Middle East kum ka senjam ban ya daya ki jahat ki bayar lang baya ka Strait of Hormuz. Siap ki sipai jong ka US ya arteli ki jahat ki badone ka lama jong ka Iran ki batmu ban lej sya ka kanling jong ka Iran. Ka US hadu menin ka sisa janji kadang abya ka rai na ka Iran. Halor ki gendon balabu da ka US ban sange no ya ka thama. Ngalaklet ban ong bagito gi bompar subscribe sa subscribe no ken suwa bang ya sakmat ya ka nega video. Kari United Kingdom kalapa biang ya ka jahat thama ka bagar tengka HMS Dragon sya Middle East kum ka senjam ban ya da ya ki jahat ki bayat nang bay ka Strait of Hormuz. Kan ka jahat kan ya da ya ki weipat ki jahat ki penyang ki bayat nang baga Strait of Hormuz. Kan kala tembiang ru ya ki borsipai pane simbenta ka tegi mission ka balai alam da ka UK berka France dan lais no keti kumba sapru teli ki weipat kiri ka weipat ka kubor ko ong bakat baga jingya keren nesuk at kan ka US pat ki Iran kadang sakut Henry kine berarti kiri kidang teng ban ya siat markliang haka bagi sipai duril jong ka US kila siat ya arteli ki jahat kirim penyang jong ka Iran hagas nito ding namar ka jing penken jong kini ki jahat ya ka jing kang jong ka US ya kino ki jahat ki balai bat ki nami nagi ka ding jong ka Iran lane ban kit ya ki penyang jong ka Iran ki arteli ki jahat kirim penyang ki badannya ka lama jong ka Iran kawai ke MTC Star 3 pen kawai ke MT balasya siat hagi borsipai jong ka US andre ompat don ka kai pot ka batik kena laki don ki bayap lane ki bamen sau haki negi arteli ki jahat